Hadian kajing syak thang kitrok company berpentrai ke surok nanong stony West Khasi Hills District syawak kaji South West Khasi Hills District ke Joint Action Committee on Two Lane Road nong stony wak kaji kalau penpau kajing snow diaw ke bakrau halor ketika kajing dia ke belajar tang sin hendreh do arsin. Ubak Zandi Merthong Secretary ke JAC on Two Lane Road nong stony wak kaji ulapan kan mau bakajing syak thang kali nengkong kajah rang blang South West Khasi Hills District mentala kumba katu kat ni benai bat kaba arpat kajah mau thung keper West Khasi Hills District Dangshan nakal yang jong ke JAC kalau penram juri lunar ibadon keti hakani kakam dah kebakan thoru bakani kakam kedai kakam riu klau. Kalau maham ting ru ya ki riu shem kabu balada ka JAC bat ki borsh nong ki lap ya ki badon kti kinom aili henrekin pinstom da ka ba IT bet ki bor jong ka an ban le e ka badon kam ka JAC ka kentu ru ya ki deputy commissioner jong ka West Khasi Hills District bat South West Khasi Hills District bakin pet ngor lam hakabe day bat ka jing penyat bet ban pentra ya ka ni ka surok da ka ba pen paru balada kum ki ni jing ja kin jaman ka por ka company kan second run din no na ka jing pentra ya ka ni ka surok bat ka jing du nong kan de yo pat ba jong ka hi berok away. Ni dabru da kajing sodiaw hagba kimi katu katni kijing syakthang hiti kali jong ka surok kire company ba pentrai ke surok hagba kala chia arsin kabanikong tolong hamil sunam ajar kwa apa kawai na kali dampar jong company kala syakthang apo yorang belang but sagway kabaran jia kini sni badat akan nyau tulik jong ni pernah ekos ajar pulai syak thang hang ni ha kam jong ka ni company bodon hang ni ha mau tu per te nak liang jong ngi kum ka Joint Action Committee ka ba chukrsan do yap do ni serok ni penpau ni kejing penram ke bejur ya kum kini kijai kam riklau ke bangla barong kijai kam khoput ba kum ki kainam salam kam laban pedian te nak liang jong ni KCC ngida penremju bat ngida laban om ba gani kadai tang ka jingle jong kita ki riklau ki ba laban om ba kimdon chu ka ka jing tiplem ya ka roi ka par jong ka dong thani ba go te nak liam jungi ni maham tenge e ke bukum la don ke bukum kita bat halu ju ko por nak liam jong ka GC ngila rai bangisa ai da jing tho shaboro ki rambashnong ki balong ki khot jong GC ba ki dei pan ayar blem bat pengor ya ka shongsuk shongsan ya ka jingnya chaprang jong ke ni surok bat ki don ru ke jing trelang bat ke ni company bat kumju bat ki por jong sarkar lan ba ka trapi ludi nagliam jungi ke GC ni genturu ya ka sarkar lemba UTC jong ka West Khasi Hills bat ka South West Khasi Hills bakin pet ngorlem hakbedei bat ka ni ka jingyat bet jong ka ni ka surok namar bangi suthu balada kini ki jingjek bukum kini kinche kanwan kapur baka company kan radin berbentre ka jingju nong talong na ka banta jungi pai ba te ngi ken pat ya ki bot depet kam tambe ka police department baka nyo na ka banta pan pet ngor pan telakam ya kum kini ki jingje ki balong sha ki mojen thot na ka banta ka roi ka pa jong ka ni ka surok kam tambe ka ni ka dong thai ka jungi te naglian jungi ngi buru ni ka jingker pat ya ka ni company berbentre ka ni surok bahkan da burom lem ya kira pasno kan burom lem ya ki riurang pa jong kadong thai la kalong na kanu guru wisno bat bakin wa ni jing trelang jom kirang pasno ki badon lemba kan sok na nong stoin shadu shawa kaji nang bat kum kini ki jing jang ilaban te lakam ni bu ya ni ga jingker pa na ka banta jong por khoi la kim dei na kini kadong thai ka jing hei na kanu ga jaka Kim day ban penwit ya kini ki company berpentre ke surok radon kanu ke begini ki company gile baka dan ni manu ki bat pentre ke surok lagi non sok kontrak dan ni manu ki ba don ke jintut ki somha ban ya kendu baik ya kino ilam jong JC ila ban ya kendu ino ilam snong bat ila ban ya kendu baik de company hari om ban chupen mensau dan basyok badat di pentre om da ka basu sim kapu da ka basu thang ge kali bat penjat ki mar ki mata jong company mar hukum gini nginam lawan pedian mar kan wanra ya ka jing ko ha ke bedai ka jing nya chapran mar pa kene ke jing
ben men sam ke jing thang ye kali kalong indirect kalong kum penwit ye kali ka surok na ka ta ka jing mentoi chung ka dong ka thang ka jing ka ba na du ki post nam ki mon chwa ke bangil anglut ban yo sok pa ke menta wala kampak dat mereka pakai company la trai tang ka tu kan ni ba siang mau ka tu kan ni kalong sa ka jing sut na ka ta jing no dang don ki bentang ko ni dang sel stom dan mereka kalong sa ka jing ku na ka ta chung pai pa nam chung